Hadian nyosi kata shteo kajia ki kinaikai ubabu billboard yang tem President kinaikai School Contract hapo kami karya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association lam bagi kaddo kaniwat kinaikai baminta kajanmir ka tarik urisa aja apuar kila syakot hajar haka upes DSP ubal apun kerki yu President manwanmi Police Reserve East Casils District halor ke ijahar man kelibnia halor ke belasya ujor Persya iki angut ki pulet ki basiat tiar gas ki kinaikai ki batur sekretariat ki baklam la perkat wala bon ki kentai ringkat ki khna ki badigi kun ki jong kinaikai ki brawan senran hakatai ki jengki ka belajar hakan dir terek mentau benai bila mengkeli ke ga pelong dan bisa kot sini to meneh ke por mensi ki por khat ar baje untuk nakaliang jong ni Sir DSP ila hunya ba paon mi sini sya porsam nakaliang jongiru nila wan menta por sawaje takajing tumu kajong e hadin balai kli gumtu kalong ba isim statement halor kajing dia sa thang bom tergas haki polis hakatuka dirutrik hakmat sekjen panghaita tangna itai daw ba isim yangi ke statement ba lakali yangi ya kalong sisiana kumtu kumala IFR dan kali yang jongi ngila jawab sai ba kalong kumtu kumbala IFR de mangihi kan ke kajing don jongki polis thai di rahikai kan thai kila sa sho la khamtam ka jing thang tergas kala pen stom yaki babun balang nang ta nakaliang jong ngila jubab ba kala long kumta kumbala yo i hagi media tatar khot baru ki balasan yang tu ka FIR nakaliang jumpi ha no jam no ngari inquiry nakaliang jongi namar ba ngim kwa ban ong e hlor kani ka benta namar ba kadai ka kam nakaliang jongi ngila IFR kumtu te ya menta ngin hab barok kinoi kai ngin haban penpau ya ka e ka ba ngila lap hang tu ngin penpau ya kata nang ba kani ka jing tokit ke jongki ke jing wat ke jing sisa jongki kan long ko ai be atu sapun nem ya kena ke jing wat sisa ka jing sisa haka jing lap jongi namar ba ki media ki babun kila record ya kitu ki nong thang bom tergas nang ta kitu ki ba laya lembuk tam ngila pha lengba ki media don ki bala mensau don ki bala ta sisa nau tu tergas bat ke jing shot da ki lathi ngatrai ka nakaliang jongi hi ngi penpau ba lada ngilayo ikum tu na ki media kamdon kamshu banang khot ke jing sa tang ba ngim penwet ya kata ka jing khot ke jongki hanrai idon pat ka jing snow ba lese ki nang pensisa chu na ka jing lap jongi ke jing snow jongi pengin alat ba ken le kata ong ba namar ba kadai ke inquiry lang bakla te shim statement ndai tang yangi in khot ya baro kat ki balasan haka tuka FIR te nakaliang jongi lapan ki phone number jongki pernoi ke baro nakaliang jongi ngim la ingin sapha khobor sibet pat like bo pan hakanu kenu ke police station ke badan hangne sor silong namba kita ki kerteng jong kinai kai ki phone number invoice sar but sar DSP insa phone ya bar kinai kai ban one eye laga jong statement hangne police reserve kamun benta karangnya ka inquiry kan ai kadangnya kimpat pensai long kenle yu hala ke pulen kimpat pensai re kum ka jing mu ke jongki le se kalong ba kin sim chwai ka statement na baru ki pernoi kai ki bala san tu ka FIR nakaliang jongi ngi ongsai ba ngim dai kin ki bayale persa an ngiwan hang tu la sibnai halor bangidawa ya ka hok ke jongi tenrai hadin bangilawan kumtu nakaliang jongki ki chat ta ki babun jaj war ki khnung khnaro te ni penram jur ya kane bat ngilekut ba hakini gisngi benwan ki babun kila terwa ki pernai kai bangin
pensengo cika sorkar ya ke jing persyak jongi da kaba ngi don ke kenja rally kaba lengo hapo ke jela jongi ke longba kidon bun ki inquiry ndai tang ka kam penyap jongi ba churistang sarfil ki babun ki ya ki inquiry hanre haba yo i haba pek kani ki inquiry ke jing le inquiry kam poison sionoro kare tang ka jing pendap rukom imat ke ngi kwa na kaliang jongi haba ka police department kila sim ke senjam ban le kanu kani inquiry ban sim jong tok jing tokit kemut ba ka kam ka dai ban poise ka ba kut bat ban pensengohun ke nyu babun balang ndai ban su le inquiry ndai pen kut no kham pen sengotho yo pai ba tengi dawa na ka police department ba kila sim ya kan ke senjam ban khot pencisya yang ngi gitu jing ngi kwa ba kin le kloi bat kin pentip ru karukom go badai syak pai ba ro jong ke jela bat kham tam singi kinoi kai la penkut kensan haka janmit nyotrik kadau bangi penkut kumtu kalongba ki babun ki pernai kai kilas ngosen plat yang namar bangal plot kumtu ban ya jero ngamla bhacho te kila penbor yang banlum ya ke meeting ka ba karki tana kaliang jonga jing sya ngala pensai sakiong ba namar ba kadang nam bahag jing mujim khat jongi gam kwa banlum ya ke meeting ka ba karki andai ngala sya penbor ki babun balang ki pernai kai te ilum ke meeting ki babun kila ai jing mut ba ngin pensange na chwa te ngila pensange kumtu ya ke jing ke ke jongi ka na ka tu ka jaka andai ka ai ka ba ngin le nang ne syakmat kalong ba ngin ngala phone ya i deputy chief minister jongi ba preston menin ke janmit na kalian jong ila ong sai ba mentak katiau hinam la ban ye kendo yanga khila ban ye kendo yanga khau tiau banwan pengi don jingkerman wan la uba rumboi au ba dai u education minister la ban yarap ai yangi na kalian jong u deputy cm ba chief minister ken ai ke jingkerman yangi da ka jing ye kendo kabak hadu yaki kata kata ke jing kerman ke jongi hau nu tio banwan na kaliang jongi ngi ngin lai kendo ya i da bat ni kerman ru ban yo ya ka jubab ka ba bha bat ka ba ajing mentoy yang iki no hikai baro umur la benong na kaliang jong pi pin ban seni asyo yo menteri ka to pi seni ya deputy cm ba yo si ka julong ka rukom da ka basai habaro ki jing yakhi jong kino hikai ba lakmen rembui hapor ba yakhi kino hikai sesiru uang ba ngan batha ya ki SMC ban ot ya katulop ke jongki kata kadai ka ba kut ke jong i hanrai ka ansar pade ka bangiyo ka bakiyo kadai na u deputy chief minister bala pelaj pad ya katulop jongki mentaru yang iru ngidon ka juk ke jingkermen ba lakman rembui u ong kumtu te ngidon pade ka jingkermen ba how deputy chief minister ba chief minister kila ban yarap ini kabumot pa kane ka pausai bana kaliang jong u lakman rembui u babat ya ka education department empat biang ban bat ya kani ka benta namar ba undon bor halade mentangi lio i ba ka jing ya shoot para parti hi bawong ba kamla banlong karai jong u simet ngis ngosi banyo iba kum kani kajia haki political parties ki jongi hangne ngio i kapau sai ki pajba hi ki i kumta bakamdon kajinga skothu jingmut hapreng ki political parties ki bay trelang hakani ka sarkar MDA nga ong tang kumta kamdon kajinga skothu jingmut jing sicha ladai bandon kajinga skothu hapreng ka platengka bad unong penyai te hanrai hadu mentang yo i sai unong penyai unam la ban le ai kumu education minister namar ba kapla pisa lapat do chief minister jongi ta kami ko hura haki babun kiliang te angin idon ka jingtumu bangin lai kendo chief minister ka bakhado aswa bangin lai kenu ko benta idon ni hopeful ba chief minister but sar preston tunsong ula ban yarap yangi ka jing sisa nakaliang jongi marsen poyak tu kemit ngim kwa asu bani kendo yai dan rei ki babun pernai kai habala khot ni dai ban lai kendo yaki tengiru kum kinong elam ngila pensngap ya ke jing ajing mut jong ki babun balang te ka penong yangi bangin lai kendo
bat u lakaman rumboy nang nesak mat nang nei sakmat lada kadon beng ke jing khot na kaliang jong u ngi haban kentaj na mar bangilai lai ye kendo yo u labun sin bat ka jubab ka khadu umla bani re yarap ai ya kita ki mat jing dawa ki jong